Nakajik so it, but nakajik kemen sa si sen ngi pediang so bahaya fi way. Ki nong pet hagan ni kapor ke bementa. Ki ba nang ni na po social long but na ki way pat ki jaka. Ngi da so it ngi la ban yo ya ki nong pet jong ki kubor ka bami nang ni na po ka portanet namar ba fi so it ya gani ka ministry. La kata teli ki snem ba pi ai pet bat ngi aingo yo try ro ki banong pet ki batmai ro yo don hakani ka singi pediang so bahaya pi bat ngi juan ra ya gani ka jing emerging mot na katayo syakatayo man ka singi utrai ken na gani ka jaka banon ra ya ki jing kain ki batmai banon ra ya ki jing tip ki batmai ken happy ban sutho ban ngam hakak tin ka jomblai so komen hakani ka singi bagi don langkum ne kum ki para syakri ki jong try na do isar doni I pasarang ba pelat ya kapor bandar rekat bat ngi hangani ka singi bat kumjuru I pasau bantai ken bat da ka jing sngo kemen hangani ka singi wan ban hikai fi na ka tin ka jong blai lamba ka jing emerging mut bat kam ta me hakini ka singi ka bangi ngi em ba ka hei ba ka jing mut jingi ki bre ba bun sen ba ong hak tin nang wai la karap ka ba mot ladap da ki aka ki ba thala jong ni ka perthai hanre ublai u yai kren yang ngi lamba ki jing jia ki ba bun kam ta me hakini ki singi nadu ba umi uni usnam u ba thamai hot ka jing kala jong ka tarik ni ka calendar ka ba thamai hau ni usnam ngiyo I ka wei hadin ka wei pat ka jing jia nganum jer ki kerteng hanre nganget pila yo I haki khubor mo ne pitip ro ga perthai social media ki don ki khubor ki ba ngil ngitip ka ei ka ba jia sa America sa Tibet bat kum ta ter ki jing jia ka ba sngo pala ba ka ka jing jia ka long stat adu kata-kata haba dang shus dang hey bangi dang ya mo dang ai khublei we sedam thamai busuk ringi peit pat ka bidon jing sok tang kata ngiyo iru ya ke jing jong ki brio bat ke jing ja jong ki brio bat kading ke pelong yang hak ni ke singi bangin ya merging mot sa phang ke ei ke batang jia bat ke ei ke ba ye jia bat ke ei ke ban sa jia ngi kwa ban ya merging mot ya kata bat hak ni ke por ngan ai ya I pastor bantai ba in lam prang hak ni ke por ya ke jing merging mot jong igen kublai sibun pastor ya ka jing lam prang ke jong pi ke ni ke por mata mangai kublai ya piru iwei ki no snap ya ke ka jing kren ya ke jing merging mot ke jongi ya ke jing ya peleu ke jongi hagan ni ka singi ki bomenta bagani ka wei nga kwa ban ong ye pi ki nong snap ba kata kalong bakat ba ki singi ki nang wan bakat ba ki por ki nang jan ngin yu I bet ye ki bakhla ye ki bangim pat ju I menuru bagani ka intensity lene kata ka jing kam kraw jong ki jing ja kinang ja shu menta kinang long kha ru menta pin se yu I bet dalag jong ki khamat ki jong phi bagani ka kren dei namar mga ong mga henre bangi pet yo ka tin ke jong bleng I bagi singi ki bakhat do kinang long ki singi ki banang kham janjar ki banang kham bagi manang kham so sat na ka benta ka prothai borok awe ka prothai kanang wat e ka jing sok kanam yo e ka jing sok kin wat e ka jing bha kinum I ka jing bha ki di I bitang ki ba kat siba phai kat siba pet tang ki jing kulmar tang ki jing yuri hura bat kajing bom shong suk shong singan mabangi pet yegini ki barok ngitip ba pleng la pendap ba layai pendap na kaktin ke jong blai ba kata ka pensi syaru bau jisu ula janwan bagari katangi ngihaban simkhia habangi I gini ki barok ngihaban long serious sa ke jinge dai ke jongi bat utrai ula dab ithu lupai kata ba Shwaba unwan kinja shibun ki ya ka baka perthai kampat ji menuru baga jagum ta bangange kanang jur susu kat bagi singi nang wan kembalongi pastor mentan arajar arsan ngile I shibun ki jingja ki jing kinyu jumai ki jing plo bat nginangi I susu lesi ngimla ban tip ba lesi kala ban wan biang sakawai pat ka lockdown ya ka ba kan wan biang ka klam ka kham cher kai lesi bat ka dega tanga kwa abanong ifi ba ngihaban pat kre ini ki baro na marba kita ki baro ki along ha ka jingkang bat kala deitat ka por ka bau try unwan no bat ya ka bau pendap no ru ya ki ya ka bau ladep ithu lopa na ka tin ke jo
Siya pastor kung ba pipikiran mentan ba happen pendep ya kaktin ke jong blay. Kalau hinang keren ya kata ngakan mau kini we record nak kitab jing penpau. Kalau keren ba kumno ba kita kis kin IT no ya kata ke bor ke jong ki hau tau merak klau. Handa kita barok kan dekat kum ke jing alam. Bat kemon ke jong blay kan pulih hani ke por. Nak kitab jing penpau kalau nong ke bakat nyo ke dekat ke ba kat nyo. Kani ke ba keren ladang ipet ke ba ong kanuti ke ba kraw. Mo kani ka topik hang tu kalau nong ka kanyo pengiyo i hang ni ka jaka ka ong kumne nomor ublay ulabu hakidono jongki banle ya ka mon jong o bat bakini kut da ka wei ka jingmut bat ban IT ya ka hima jongki hau tau merat klau tat onda on pendep no ya ka tin ublay ka bamut wat kata ka jing IT no kita kis im mo sha umrat klau kataro ka di ka mon jong ublay kamu ka ai ka bajia menta kadai gamon jong blay hoi blay umon ban peniap ublay umon ban penjot ublay umon ban penem hari kadai ka jigjit ke jong ubreu kumenta mo ki breu par kim keno para breu ki ambagi kadai ka global warming bat kumta terter kawan kumta ka change ka perthai kala kumta handai pangipet pat nak tin jong blay kamdai baka perthai ka kala dei bu breu la kala no ula klet no yo blay imshu da ka benta jong blay kam tame hakane ka spak snem ka ba arpaway mo ngia don ngio i ya kata bat kene ka penlong baki kenton hi dala dia ya ka ding ne ya ka jing bitar ka jong blay ha ka jing em ka jong ki ne kamno ne pastor Kali kata namar baki brio kini kisngi ikum baki sngoram te ban admit bagi ni jing jam kadai bet ka bau blay ule tadi tak yong em kani kadai ban longkom ne ki keno man ya ka sarkar ki keno man ya kita ki management ni kita ki barakhat tading ta ubri unum la ban lai ya ka bau blay ule manta ko mapo LA nane mo Los Angeles lai kerteng lupa ka Los Angeles mula di angel bula ja lupa de kala de ko Lucifer ni mat the Los Angeles la Los si sha manta ban ngai ko ba kari Amerika nang ni shakmat imat kan sedon ke jing kata ka bakra namar gani de jaka ka bapen mi pisa kani de jaka lalong ko financial capital mo jagri Amerika barakawai ngamtip nga shu sngo kum ta ga man sem jonga tilangi pe ye ka end times ne kata ka bakut jung ki baro ngi i bagri Amerika kamdan haga picture kamdan haga map tading tangi i ba stanga to gani por ngin i bet bak Amerika kanam dan show kata kadai ka banga shoes haga men sim jonga balik kan jagum ta namar kanuno gari kabayang yele persya yo blay kabam kubur bagadai ka bor ka jong blay kata gari kan jano pi aba pipet ya ka ding em apo Los Angeles California ngi ikumba ublay u ada ka perhot to ka kanwa ko kas pit kading hado kata namar ka jumbe jong ni kal era pagade kata mla ban mudur dan bala ban poi perkat ba itu iding ibarat kan ban pelu daki hajar eka ki jaka ba ki ying jong ki he ki handru kala ing khonglut kala de pilot hagane gading bagane ngasno gade tang demo kadi demonstration ka ba ublay pan ni on fitof yanga namaram ngipet ya kaktin jumblay ngi 4 don ke jing kraw kat ka hima Babylon hendra kakti jumblay klip mat 4 don ke jing kraw kom ka hima Med Persya 4 don ke jing kraw kom ka hima Greece ni ngipet kom ka hima Rome bagi tabaro wat udani lo dabi lupa ya kata wat kata gari mo kita kiri ki bahadian kom kata ki simpria kejat ni kita ki selajat ke badan kita kiri ki balong kanar ki baklek lang kata kendau ki don ngum ni baro kita kiri kin luet lut hau tau mau ubami men peluet yo tau statue lani ya kata ka durblay ya ka balapan kelaki ku mustaj tang klemat tring ta amdan mono bala bani yang persya ka bor ka jong blay tring ta ubreu la udang sarong la ong bagadai ka bor ke jong blay bangiak ban penrit bangiak ban kubur ya kata bangiak ban tuai bangiak ban kala ka pembuat am tu blay peluet lut barakhat sklemat kadai kata mo pastor bagi apa igini gisngi ki pementa mar bulsin ka donor ko jong brio kala es ba pelat but
But bursian bur ki buri ruam kadai tangan dia kawai. Ba kajing staru koroi abang ipet akil yang baro. But namar bakoroi kajing start ru bursian uburi ru uklet no yo boleh. But kiso baki dei maki kibala. But habang ipet ya kini ki jingja kini ki sngi ba menta habang ginang ya tang kini ki kendiat sngi jong news na mo bethamai. But ngi ba sisa hoi aba kenjado laringi pai kibri ki shep tiang. Hari abang ipet pat ya kat kom kan khtian ka jong boleh. Kini ki eke baro ka men pendap. Babulsin kibri ki shep tiang ya kata ban kata ka jingkut. An rengim ni ban shep tiang namar kata ka ke iba khtian ka jong boleh klar kren lupai kata. Dari filang don hak ba kenjado kadisha fiap shep tiang. Namar balik hadian jo kane ka sawan sa ta ka jing bishar ka jong boleh. Hari abang itepat ya ka ba kenjaman sim itep baka jingman ka jong Jesus kalanang hajan pelan. Bangi kum ki banget inang yok ban pen kre ya kata. Tara bangi pilot sikini ki baro. Abangi kran ya kene ketin ka jong blai. Kamne bangi pen siap tiang. Hari kade bangi ong bangin aimen siam bangi pen kre. Ba kalong ka bama banahap akti ka jong blai ubaim. Kalong ka bama ubriu umla benele bar ublai. Tagaw bonsin na kinigisngi ki bamantangi ibet ba kadon me kajile persya apre nga jingdom bar ka jingsha bat menta ka jingdom ni am kamburi syu kapen pau bet tingkreng bet hang to bat kham tame bangi I baga jingdom kapen pau kanu tamle ha bangi sutho bangi long kita ki brio jo ka jingsha kalenti ka jong Jesus ngilong kita kalenti ka jong jisu ai bangiru ngini isha bangin pen pau sha ya kata kajing sha ka jong Jesus ha ka jim ka jongi bakat bagi deng kisngi kidang don kat bagi por kidang don kat bu bleu dang ai kata kajing ai ha ka jim ka jongi ka debet ka benta ka jongi bangin wan ra bet ya ka khtian jo ka jing shisha bania thu bet ya ki brio ba ngidan kam ya kata kajing pen kre ba bleu uyok ban kata uy bleu uyok ban pen kala ya kata ka jing ka jongki trawa bagi pet ikini kisngi ki pementa ini maksud ho ba kapor kala kendiat sabapalat bat uji suru ngamun kran hani kapor tang ki banget lagi banget kam tame ki banget ba uji suru ukran wang ladang awan manga atongan syam nem ya ga jinget ha ka pertai un syam nem ya ka jinget bat kata ga jinget ke ba uji su kran ya ki senran hang to ka kalenong ka khapra gospel jun kas kendiat wi kai pang kata ka jing duai barong wan duai krem deput bat udah keren hak to dokhat habis po do andang awan ngan syam em ya kata ka jinget akan dikepertai uni in em bangingi syarai uni in em bangingi sumar uni in em bangingi duai yo wan hakapor ka ba ngim tip yo kade hakapor mensngi yo kade hakapor steng senia yo kade hakapor barang riusiar yo syam yangi bangi dang yo thia kade kata ka ba matam do yangi kum ki banget tarang hab suthu ba ngapet mo kam ba ngi jui kai bet nang ni ka jaka ba ka kalendar kade bet kan ka khtian ka jong play bangi apet bet kat kum kan ka khtian ka jong play kay bo Jesus lakren ha gospel ka jong Matias apasa ngi begini kay bo Jesus kren ha gospel Matias apasa ngi dang lanang pendap taraw kadai ka benta ka jong apa jong pi ba ngi de ban kren bet ya kata ka jing shisha na ka khtian ka jong play taraw ngi isha kini kisngi ki benta kumba Jesus kren wang ba kita kisngi ki ba khado ki ba bonsin ki brio gini ba ka pop ka roy ka jing baman ka roy ngi ka jing duna hakata ka jing it berkata ngi hakini kisngi ki bamenta babonsin ki brio kam don shu kanu ka jing it bar juru ka jing baman bakata ka pop karoy baka jing it kadang man krian ban ngi isha ya kata hakini kisngi ki bamenta balai ngi ya kita ma balai babonsin am ngong kaptame ni kondo ngi pet ya kani abangi ong ka jing it kadang man krian minum ki kran bagi ta ki bampat tip yu blai ringi kran shwa bar kita ki balatip yu blai ngi kani ka jing ki baman kriat am ngi kelas dang man rong ru ha ka jim ka jing ki banget balai markum ki banget am o fi ke bu Jesus uang na ngawan ngan syam nem kani ka jing ha kani ka pertai yo basosi tamdo yo jisum syam ya kata ha ka jim ka jungi iwei piwei taraw ujisu la da hikai lupa ula da ong lupa ya kani uang syarai baduai la kamdan ka jing syarai la kamdan ka jing duai o fi ka jing iet apo ka jong brio kan man kriat bet
balai kan man kret bet namar balai ubri ya shu do man sim ubri ya no aga jinglong ka do ka jong mat abo ya aga ga jinglong ka do pun subha bet ya kata ka jingkwa jong ka do ban ngi iru ya kata ka e ba ka tien ka jong balai ka kren ta daw hakini ki sngi ki bamenta kadai yang ni kum ki para banget waka di ka benta ka jongi bet ka di ka jing sokya sha banginan kam ya ka jing pen kre mo larang oi fiem abakan jado am inang pala ban pen kre kata ka di ka jing shisha abakan jado inang pala ban pen kre larang ilet shendo am ngila pen kre lupa nado menden bangin let na ka benta lashay kata ka di ka jing shisha re abangi kren pa di ka bakan jaman sim ngila ngi ong pat bo Jesus Christ ulajan 1 bun sin ni shim sting bet ya kata ngishim sting bet ya kabade habakan jaman siam ma bling yong ula ong ya kata no arjar snam menshwa bat ngila poi shini arjar apusan bat ngimpadi ihiru ya kata kade ke ek bag ka jimu ka jimper khat jungi ki brio ikran ki brio ki alap ya ka gospel ka jong Jesus Christ ki ong kala ka bomot re bun sien so si panan ba ka e ba ki kran am ka so baham no atki sko ki bakelot bar balai namar ki so ba karang jengai kata kisah ba ke ai kata ka ditang ka jinglam le ka ditang ka jing syukur baulo ong baun wan hadu menta ngimpad i kata ka jingwan tarau bunsin ki brio ki shim sting no ya kata habakan jaman siam but ka bible ka dap ka nuk sa sudai kata mau kumi paso bantai syukan bahai kata nak ka jaka hakapor ka jong noah maham hakapor jong abraham ka sedom ka mungra abraham yasat nya mata kata but kum juru akan ka por ka jongi haba Jesus Christ ukran ka we pakoi ka tien ka ba ukran an pendep bet namar ka we pakoi ka tien ka mi bet da ka por tarau ni ka diga jaka ni dan sha ta ka men sim jo ka jing sokya ma balik ni tip te ke ba ka diga tien ka jong balik ka kran ni tip te ke ka ba up iki brio lada chisha kam dan ka ji bet ka jim ka jong fi ma fi baru blai ka dap stang ka jim bitar ka jong blai ha ka jim ka jong fi tarau kum kinong sharai mo ang sunat Ezekiel ka ni kata kum kinong sharai ha Ezekiel phulai wang haba kumunong sharai abaw labo yu taw nong sharai ban pet ya kata ka kut ban i ba kata ka white lam ka wan sya kata sinong lada kumuta unong sharai balabo an pet alor jang kata kut lada taw nong sharai umaham kata ka white lam ka wan ublay unsim kata ka snam jong kita ki bayap naw taw nong sharai tadaw bunsin na ka jaka ngilap bet ya gospel but bunsin fingangit yo teng yu fitat ban snap ya kata hari ngilap daga jimin sim jaga jing sokya na marbilay ngitip baka white lam ka kata ka jing shisha wizaya kan ya kata uang dari fili akyat berfikir nga kawailam kam ngitip ya kata tadaw bunsin yelap bet ya ka gospel balay baki breaking one show Jesus Christ ba ka jing jot kinum i henikin i ya ka jing snai hoi kini ki baro bu Jesus Christ kan ka dibanca kan jabet reha bagi dan pat bat utrai ulang kata kakut ka jim ka jongi tadaw ka proverb ko ang baka kerteng ka jong Jesus Christ kolong ka kut ka scam heki bahok kirung bakin yo im bar habang idon au Chris ngidon bet ya kata ka jingim ka pam chukut tadaw habang i kini gisngi ki momenta ngim nom day ban shep tiang henry ngin kemen mabalay Jesus Christ ulajan wan ngi iru baka gospel ru lajan yalap ha ka pertai barokwe bat hangta u Chris wang kanwan bakata kari ke ka bangi ap adu kini gisngi ki momenta ya ka jingwan ka jong Jesus tadaw abangi puli kitab jibril pa ko lenong ka ba arfwa ka ba khaddu tamdu hang tu ki ong try one kadang-kadang dia kata ki ong try one but ngilakwan am you try one kata ro ko di jing kali ngilakwan am you try one lari ong try one yo kayeng kampat bet ki khon ki pat bet ki bahing basam ki pat bet di ong try one semut one menta yo kini ki wipat ki du tadaw ngihap su thu ba ngilap ka barang don ka por ka barang don kata ka jisne ka jong blai ba kin one sya ka jing kelak ka bomat ba kin lat na ka jing bitar ka jong blai ma bun sin na bangi puli mo kumba menai pastor ila penpuli na ka kitab jing penpa ngitep lada ubre uya limba ka jing bitar ka jong blai un hab ya bet limba ka jing ya ula ne man sya kata ula ne kata ka por ka ba etam do tadaw habang ngelap yani ka gospel ka jong Jesus Christ ngelap bakan don ka jing ai bo blai wang ngan sumar nganda dan ne kan don kata ka jeda ka jong blai ba kata ka jimbitar ka nomon hab ha kita ki banget tadaw habang don ho Chris mangi don ha kata ka kut ka baskem ngidon ha kata ka jing tap ka jong ha ka jing ka jong
Terau nginum syepting habangi pet ikan kisngi ke benta haringin kermen barngin kemen baka jingwan ke jong tuai kalanang hajan. Aso tanat siap sekarang ya ka ketin jing amit sim jempi ka penkendit ka kersiu tia mabat ka penken mau ro ya ki ibi pastoi la sei ma ira ka kita ki dekat ka ketin ke jong blai bat kumbau jisu hi ma ulawan kelak seperti hiru namata kata hi ban pelaj imbingi kumbau di anes ukran ma akal nomor ni ka ulawan selagi jong laki jong ite kimsim la pediang ma kilakan taj tengah sengau kata haduk mentar kalau kumju hi ka khalam patlat hi jisu la pha ki senran la pha ki apostol upha ki pastor bunsin ki pastor ki longdang wei halagi jong mo empai perkat bagi laki jong hi hakum kendi kepor ma ki poi ban dia lah ni ngalak banong bacet kelaru wat iki pastor wat iki sakli ki jong blai but kemudian mo i pastor bante i sim ya sepangkari Amerika tekapan kan mau kendiat mo kat bai pastor dang keren kawan ke jingkan mau kendiat sepangkari Amerika ba kani kari am kedi kari ke ba ngalak banong ka super power ma ke badan hakabor deh but ka influence ngalak banong habaro ke benta ba dia baro ya baro kiri anget ngalak banong badru ba wipu brio am undan bihi kanu ka jing sha influence no nakari Amerika lada deh ka jing nang ka jing start ngi dapet hakaliang jok science ru niyo bun di nasionalis makanasa kadan hang teh lada deh haka puli putih haki engineering le labade haka mo haki public aviation le kanu ka lanjut ngi pet am babun sin ngiyo bet yo mensim bet di na kategori dari Amerika berhabai deru sepang ka banetung jingtung ru kita ki jing start mo bantung jingtung kita ki innovation ki betamaru babun ki di na po ari Amerika berbaro ki kuat banle business ru banle business buat banile trading ru bergari Amerika mar beleka he ka pisah ka dolar mar bakayat mar ka dolar apa berkawai ka currency mo bane dia thiet apa perthe berkawai ti lada pet wat haka jing sakri belai ru teh ngi i am karkom tem karkom ruai dalar ruai sepo Amerika ngi pet sabaro ka perthe berkawai mungkin ruai ka jok style kum tuhi lada dei sigitan yang kondong ru nang dapet mentang mengiju ya social media wat haka jela ka jongi ru ila i kerkom tem kerkom ruai am kala la ayo penbuat lang kumbarwai maki ti habai dei wat haka kerkom imru haka imlang kasalang lada ong haka riam ka bed ru ngi i ba kata kerkom imru lan haka riam ru mata kibri kim so le ranchu ban riam klam akor kumbariam kiti no Amerika dan ni bantem si ru pareng mo bantem si kinong Amerika mo ban pelat di pak betul mata khasiru pedbi bet temsi pak bekem tu tengi ke influence am kawan okala jur ba ke influence but ke babhar kawan hi ke basniur kawan hi but kini am kiwan ngikum kibriu sandi namar jong ke bangala banong ke internet balala ban access mah baro ki keti ngala banong mentah te kum kibriu mengi kilo banget ne banget sibon ni kendian kala banong ba ngiyo hi katukan ni ke jingsa influence hakani kari jok Amerika teh timentar ngi i bah pok kari Amerika kas dang bat ka jur baru kata ka jing paidin ka bakrau teh moh artes leni long baar ka belai ba pol dak keren sai kata teh ba kata kasing gedum ja wanum ngop ka jing syukur orang pol baram belai bah kata kasing kan wan ka jing paidin ka bakrau teh te ngi i bah pok Amerika am ka jing paidin bakrau wat hadin bela aja kan ni mai pastor bentai mene dan dap ong teh ta kentien ba kinum pediang teh ba kan ni di jingle jong belai teh bahkan ni kadi kejing bitar ke jong belai teh nomor kani bakari kala kan taji saya belai kani kejing jah baro kaja kadi nomor kejing bitar jong belai ngai itu si don way pastor open mi ke video uang ba baro ki pastor ki baong bahkan ni kejing jah apa Amerika kadi bitar jong belai kita baro de noitul palam ler sudah uang ba uang iki bakin kela ka pemot no nomor balik kani kamdi kejing le jong belai nomor belai lo awan sini seperti ban penem celebration seperti lo awan ban mau ban pen i ya kata kalenti mo sa ukupa mo ling baka jing yap jong Jesus Christ baka lenti jong ka jing i te hari amdi lenti jong ka ding kumne kan tingi ba kadan sibon ba ki comments berkan tu ki ong bau ni pastor me jupli bible limat ki 45 kitab jing pen pau ni pastor te hang ta kan ngi sedang ban sutu ba ki dan ki jing hikai lada kom oi pastor mene te lada uble ule ru am ki bri ki nom pediang rabode uble ule te ki dan pat sekiwe ki grupan ki bamnget blei pat kin ong balada ublei dan belu sya pergum kan pan kepemot lada jale nam ja am ke jingkeno kan de besono beco blei te suki kum kan ke jinglong am ngala banong bah ka jela jungi ke sedang ban kio ha ke jingim jungi ke sedang ban wan ngala banong ha ke jinglong brio jingi namar kan influence ka runglang te ke jingi bar kala khata sibon ba ha ke bede bet ke jinget ru dia ke tien ke jong blei
Namar ba ya ke ke badan ha ka tien jong blei mentangi ong pat mo kam dei ben le ba ke ka baklam tho par tien jong blei ko ngi dei ben le te ke jing phai dien ka bakrau ko baning kong ka dei kata kan ban tues se ka tien jong blei mo kata ka jing phai dien chwa ning kong do ba ubriu hi uphai dien ka dei ban pen kala ya ka tien ka jong blei bar kata am ka wan ra ka jing pitar ya ublei na mar ka kitab jing pen pau kala karan mau banum pentam banum penduna bat nganget ba hang tu hi ba ka tu ka lendong hi hang tu halor ka tien jong blei ka ong ka kwa men pulih ne ka puar ni kendian ka dekat bakat nyau tiu men siem bat kata ka nong lit korem ki ong towan baruta ubayo sngo tu nong towan bat jaru basliang to ai on wan bat jaru baman tu on siem e ya ka ka jingem ma hani ka dan ka tien ubaman bat ubawat mo bat uta basliang hang ni mo on wan bat jaru baman ban hang ni tra wang jaru baman maru ai ka mon lai luat ni te mo ya ka tien jong blei ru ai ka mon pi kwa man ya kat kum ka tien jong blei la ni pi kwa ban ya ka jong ka mon te mentang i sisa kata ka jing phai dien ba krau ngi sedang ban i wat ka jila ka jongir ka wan barkta mdei su tang ha ri america nglai i ka prathei bro ko we ka sedang ban dan jing phai dien ka ba krau bar ka jila jongir ka dan jing phai dien ka ba krau namar balai ya ka tien jong blei la sedang ban tues ya ka tien jong blei la sedang ban pen kala kat bomban bat ki pat ba pat ki so tanat e kata ki pat ba ki so komen e kata la da wan ra ka badai bi ka tien jong blei kum ba ka tho be te hang ni la da ong ka dei kum ta ki ong em kam dei han rei pat kita pa ki bawan ra pat kat kum ka jing su thu jong ki kat kum jing berkhat ka jong ki pat ba pi ki ong kata ka dei namar balai ka so ya hap kat kum ka ta ka emlang ka salang ki so ya hap kan berkata ka rukom jong ki bri ha to kopor tadi namar kata amba ka pelong yangi ha ka di kopor ba ki pastor barwan ra khnang kerpang ya ka ni ka khubor namanta jong ilang baro ki bepet ma bang nginum phai dien no na ka tien jong blei si sin hi bla phai dien na ka tien ka jong blei am kata hi ka di jing phai dien ka bakra namar di tang ka tien jong blei hi te bengidon ni ka nongrem di tang ka ni ka tien jong blei hi ba ublei ula ai ngi ba ling ba kani ba dakani ken bengin em bar hakani ken bengin em bengin ya ne perthai tela dang itwes no e ken la dang ya sakadiang sakamon no e ke bla tho te kata kan ke dijing phadin ka bakra bat menta ngis dang bani i kata bakala so thiet he ki balang bar ke jing sakri blai bat kalong kum ta ma ba sosi per kata kan la da unu per bayang bat thek kor kum tho ki ong kita ki di no mani ksuj kita di no hikai lam ler kita ki dang khlung kita ki dang khna kita ki dang sumi dang beno ki patit be ka tien jong blai kum bengi jiyo e kata ka jing keno kan tho e sakri bengi ngidan handai ha bakhat do tadi kata kan uta ba ko ngo ek ne ka tien ka jong blai uta ba ne hado bakot ari uta pa pen kelumar lani uba twis ke ne tien jong blai uta hi la da phadin lupa hale kham sutu ka abai ka jing pitar ka jong blai ha ka jim ka jong kan ngila yo sngo ha ne ka por mo na i ki pastor mo ha ne ka jeka ban nganget pio ye ka jing shai ka bai pastor mane dan ye kran bai sardon i dan kran sapang kata ka jing ja pa america kasuan ha ka jing mot jonga bakawan kata ka jing em kat Korea Amerika ka England na tadi ha jela jongi ri ta nong nu shu ngile kumba san post nam ngidang sa den na ki ong kumta kataro ka sorgen kanong kondong le ki ong almost 100 years kata ka jing per mangi bat maki lada maki ka kor ka bor ka spa ka pau ki eki brew eki bianglon kamla pelem tadi ka jia ha ka jongi le demi kan jia kum no ba am tang kata ngayo i ke yeng burus pa na ki burus pa ro ka ing ke yeng jong ki bakurdo ro ka ing ha ba kawan kading kampai ke yeng jong no katip tang makan bam panjelia ba teng teng hangi ke jinglong briu ke dan kani ka wei pa ka jia ya gi the ngaya ngata num jia nga ka num poi hira ka jia i the yang ngam jia fitip ki jinglong jongi ki briu ngi dan kani ka wei bangi perkhat bet ngi tengin laj rekan mau om dan wei ruun ban laj detang kita kiba don bat ucisu kita kiba tip ya kaktien ke jong ucisu namar tang bat tip ucisu kan tip ya kaktien kalong ro bakla balai ngi ekran ya kata ha gani kasngi namang ngi don hakum gani kapor kabangi ngi perkhat kumba ki barok ka biang lut yang ngi kanum jia ai ha ka jela ka jongi ka biang ngem tip ke basa khmat ka long kumno bat kisgi kum menai pastor ikran kesgi ke badang badang jinjar kan wan bet dikena ya kata bat pitep ngasi sukmen ya la dia
mengatip ya ke Bible. Belengang sukemen. Namar nagabanta kibriu ki batip ya utrai batip ya ke Bible. Kay ka bajia ka bapala. Namar latip lupa kene ke jia. Ka batai pat kita kijing jia kumnungan pen baik yala dia. Hari nga susi namar bubun ha ka pertai pat kimitip. Kimtip kay ka bajia. Teng ki ong kani ka jingja ka de ka jingle ublay teng ong jingle ubriu kum ta ka poy ka jing kano nama kip tip hari batip ka Bible latip okay kani ka de ka yit kami bangingi pule bat ka batai yangi kum batai menta ki jing ya ngila batai menta kay ka bajia pertai om tang kata pe ki jing sniu pat kay ka bajia pe ki belendet baki briu kim a ya ublay ya ka burom baro badai hok ki daud ya ka jing don ka jong ublay tip ublay don em ngidei Blay dala di dia kan ini ka pertai ka mangingi ementa dia kata ki khon dala kham he kindiat ki mai pangim dan kami fingi la ban em dala dia kata ka dei ka pertai ka bangi ngi em menta ngapet haki babon menta ngi ut ka jingyo ka jingkot jengi ka kerdo hare he por pelut tingi ngi kop ra baka jingyo ka jingkot jengi ka kerdo bat ngi pet Kajingsuk na kabanta katamasa ka kambiang kay ban rompong pertai ka biang hari habang ipoy par badu blay am kajinjar kani kadi ka pertai ka ba ka bangingi em ken bene dan kan sipang Noah ngatrai ha ka por jong Noah bat ka yeng jong u bantai ya ka yeng liang sispa arpos nem ke kelas day ban simpor plat bani kata hari ngai kiladon ki brio ki bawani arap ka to liang bat sena Namar balai, Noah udah unong rap ubar bubet bebiang. Hak tu kopor, kata kadai kai balak ban ai bam ni kiwai, mau mangirung item. Lana umdan nong rap ngil bam na kai. Pait tengah ni ajong isa, umdan cakar rap shoot dah. Kapertai, lada kalong baik kum ni ngimtip ngin bam na kai. Kaba bah, kayok kai ngidon ni kapisah, kabam nginum don. Namar balok lagi, bat hak kopor jong Noah am. Noah ubet ubiang, snai kali, bengatai don bakali. Pisna liu kene, ublay uang. Dek yung ublay uang, kira tu apa? Ublay uang ni. Banyak tu lupa ya ke ban saja. But kan mau bet, sispa ar pausnam. Bangan batai ya fi. Lara fi pait ya ke history. Nado usnam karkandai spa. But hadu mental, this is pa ar pausnam. Pet ke bajia shwa jong kata ka history but within this 120 years ka history fini bak labak ka jingkala revolution mo kawan ka industrial revolution kawan ki bun palat ki jingkala sudah ubrio na ka jingyat kejat upoy yat kali om nang kata upoy ban hair sesun kum da ter uyat nya po ko om ban rung sapok ka ulelo ta kini sis parpos nam yo kani ka sis parpos nam ka balad ada mentadang tam sikit tuan teligi senam kilayat. Yo kadai kini kapor na butra gigi tip tak kay. Hadang ngipat ngilam melan no eladi. Ngatara gitu besna yeng lieng jong Noah kilam melan no ta. Kim ngora bahkan saja kata. Namar yaisna si yaisna. Kam dei ka besuk ruban sna namar kamlong kom kapor ba mentah to kapor dei kata. Cispa arpos tang ban ot lentang ngat no kasimpor. Kum ta ter. Cispa arpos ne manre. Uwei ru nak iwei kamdan. Klamdan ban pediang namar balai Noah ulalong unong elak ubahok spa posnem ada kibrium dan besngap kalong kumjuro ka Bible kala batai lupa dia kata ujisu penito yela de haka kitab simpan pau kala nong ga banengkong ngalong alfa ba omega wa ngalong mga ubasdang bat mga bakut bat tip ba haka ke badon ka jing sedang kan don ba ka jingkut balada kam don ka jingkut onum poi sa kibam jikut Tadai na markata nga sngo kum kibriu ki batip ya ublay. Ni haban pai ban ong nga itu si siya na em ya ublay. Lamda kum ta ya kumba ublay ula penjot ya kapateng hagto kapor jong Noah. Upan em tang yung Noah bar ka yeng ka jong. Ya kani kapateng ka jong iru ka jot no. Ya kapateng ka jong ka jot no na marbalay. Ngi la kinsting ya kata ka ba ngisungtho ka ba day siya pang jong ublay. Barha ka Bible, kabatay pater. Hadir jong Noah, kita kibriu badan hapa ka Babel. Kum nolas pansapriang, kati pansapriang to kapor kam day ka basok.
Usdang yang ngi ba thamai. Nang ta poi po Sodom bat Gomora. Tang Genesis ngilalap dah. Ya kita ki baro. Ngadon ko ke dekat am ngamada puli kitab Genesis sapangu Jacob uang gomne pu paro kali lakat no ke kerta jome wanga sispa lai post nam but udah ukun jong jingkular hari long ke jingim jonga ke badap da ke jinjar sudah pi kata ke jing sha pet yok ke jingim jongi menta ke jinjar hoi ngiong da wan ho jisu ngi piang ye ke jingsuk ke bakan jaman se mo ngi kendo i ke jing hari ngi tepat tang ke we utrai upelai yo bahok na kijinjar jong ki barok kan kata ka di kijingkermen ke bakrau ki badan baru jisu mau pastor tip ini kawai la dau blay open sange am yang ni ding po Los Angeles ru ulan paru slap tas nuan slap la ja breu num la temta tu blay ngai ko mo persat unang sleu tu ding wong wa em tu ta ding ta la dau blay sange breu la am sange ding ta tin ju blay kong bo blay play ke jing khang am dan bala ban khang bala la khang blay am dan bala ban play dan bala ban ni le kai ba ka bor ke jong play ta ding ta fi skap ye ke jing kran ke sngi blay flon ta ke no snap akwa fin ka la ka bom chisha ida angnut chisha ba ya ka teng ke jong fi tho kitab jong jing em fin dong ki breu shani au blay haladi la ni hakiwai deban shani abet how cheese crest Kari siya mo katagari ka sur kaba nado kapor ka jong Jesus Christ nado buwan nado sedang ia ka ministry u Jesus Christ udah late banyalap uang kelak bumuat na maghima jugi beneng kanang jan bakata ka de ka sur kaba lami nado ka shintur ka jong Jesus Christ kami na ka shintur jugi apostle kami na ka shintur na ki jugi shakri ki jong blay kaba menta lapoy haru kini ki arajas na but kami ru na ka shintur ka jongi ka badan hakani ka jaka yang kela kabamut balay namar ai bakata ka jis ne bakata ka jingay ka jong blay kan yo ban wan ha ka jim ka jong pi namar obon sin mo kum ki brio am bon sin am namar kim tip ya kan ka tien ka jong blay kum ne ikran isadon bon sin hakini ki sngi ki bamenta bon sin ki sha elam bakala ne ki twis ya ne ka tien ka jong blay bon sin ki snap ya kata ka jing twis ru am namar blay kim tip te ka bakani ka tien jong blay ka kran aba ki brio ki kren lene haba oifi lene ki noi tu lupa lam leer ki kren ni ka tien ka jong blay haba ki tu sam ki tik bas ngap ram bapli kim dan ka ta ka jing tep ka basisha na ka tien ka jong blay tara makiru ki sha elam bakla ha ka ta ka jing lam leer ka jong ki tara bun sien ni hab dan kam ya ka jing start na ka tien ka jong blay maka ni ka long sharak ka ni ka long ta ka jing shai ha ka ta ka jim ka jong haba gi dan ya ka tien ka jong blay ginom bakla namar belis bulsin ngi bakla namar ngi kum ki brio oi pi ini ki brio ki bajai tu plat bangin pulie ya ni ختien ke jong blai bangin ngam hak ni ختien ke jong blai tada uno no brio ukren bakla no yap ukren bakla bulsin ni pediang mar oi pi ke jing tip ngim dan tada bulsin habangi wan nakani ke jaka man ko por ngiong ai bakani ختien ke jong blai kan don hak jim ke jong pi maka ni habakan ka tien ka jong blay kadan ka jing im kadan kata ka jing pen kala kadan kata ka jing pen tmai ha ka jing ka jong pi bar kum ki bangai ruam ngoi fi bususi tam do ka ni ka we kum ki kristan mo bun sien ngim tip te ke ba ka tien ka jong blay ka krenda do Genesis haru ka kitab jing pen pa tarau bun sien ni sha ilam baklano tarau ai bangin suthu ai bangin aba niu di snam ubat tmai ai bangirung in wan ka jing pen tmai ka jong Jesus Christ bangin ong try ni i bagi sngi ki por kilanang jan but I ba me pen kala ya ka jim ka jonga mar baling itip ya ka ختien ka jong blay mar ka ختien ka jong blay ka kran bet ya kata lada ngingim nget aka keteng ka jong Jesus Christ lada ngingim pediang yu tra lada ngingi ong ngam kwa banda ni eru em but uni Jesus Christ lada ngingi kentaj kan mau utrai ru kan sawan ha ka wi ka skiru bo hap kentaj ingi naman di mengihi bakam tidak berpediang ya berapa kentat ini kandan ka jaka ya kita ki brio ki bamnget aka keteng ka jong Jesus Christ bakata ka dei kepung jong keding ka jingpen kordet miet bat sngi hakata ka jaka mangitip ya kata ka jaka manakani mo kumbangi kren manakani ka bajab mereka ngi kata keding ru kepada klan sisa kata kal air bahkan pen postet ya kata keding but itu ditang preview mo pastor itang trailer bakin dia te ka perkat ka jing krut
Ako to jaka. Idi tang Kidang la ban pattern tu kidang la. Idang ni itang I preview ti ni trailer iban sawan. But kani ka ding le ka ba ka tin ka jong blai ka krenam kadi ka ding bom julep. Onum la iru menon pelep. Kadi ka ding ka bom julep ka jaka hei ba kiksan kim juyap. Kata kadi ka jaka ka badaj benyat ong ka tin ka jong blai. But ngim kwa ba unu ubri un poishat ka jaka kam tam le ukres ong kwa ba unu ubri un jot ri un yo ya ka jim ka bam jukot nomor utip te kata ka jaka ka ban ap ya kita ki bamet ya kita ki bakentat yu try na ka jim ka jongki tadau ki no elap tadau ki shakri ka jong break ya lap ya ka gospel bale yo bahkan wan kata ka jing suk ka jong Jesus Christ ha ka jim ka jongpi ba fin yo ya kata ka jing iet ka bam jukot ka jong blai nomor ublai lapan krek ka jaka na mata jongi kam de ka dujok ulapan krek nam ta setan baki angel ki jong o ble pen krek ngi kata ka jaka ka bakrau tamdo he ba mo udan ukwa bangi baro ila bendan ha kata ka jaka but kumno ngindon keritang ha bangi yong jisu penem yang tarau ting ka jong ble ko mundan ko no ka kerteng bla ha po ki bleng lat ka kerteng ka jong Jesus Christ but unu bre bakhat kerpat ikan ka kerteng ka jong jisu u jisu angan penem mau kamu Petrus mau pastor menek siapa begini keren ini kan mau ia kata Abu Petrus sedang mengam jelop haka tu keduriau orang baik penem yang but marsen orang kita ketin penem yang uji surah itu keti baru say Petrus nak tu keduriau but kata kali kisah kebentar ke jeng apa jeng piam ngisu orang baik dengan tambang ngisu pertabe orang jisu penem yang kaya ke balada beli ada utara beli arah jalan senam mencuan lo keding pernah but kebentar ke jengi kedi betang mencuang penem yang isn ai yang ba ngai sha ba ka ketien ha ka singi ka long sha ka jingker ku ya ka jim ka jungi iwi piwe Kumangila yo sngo ha ka ni ka por na ki jing emer jing mot ki jong ilang ha ka ni ka jaka ngila ya batai ya phi nga sngo ha ka ni ka por ba don ki ba pet pidak sim sting ha don pi pidang ngop ha ka di fistonat ban sngap ya ka kubor ha fim kala don fi don be fi shu ong be ka jing jar jonga si ki jing jar jonga ablay juba pan blay ong ko kon nga kwa e pha ba panwan hanga utep ba ka jing em jong phi kapat be ka jing em kanang kan riang pidang ye mix ha ka ni ka por menta ka jing e bat ke bat ka jing long pat jong ka perthai wat nam ya khle shu IT yala de hoi namar ngitip abangi IT yala de shu utrai ukular yangi bun kurku yangi hakini kisngi ke bakado namo oi ke spa bamhok nai ke bahok hakini kisngi ke bakado wangan peni ke burom ke jonga halor ke jingim ke jongpi bat om tangkata wangan kurkuru ye pi hakata ke perthai ke bansawan ya ke jingim bom cikot kata ke jingkular na ke gospel jong Lukas udah keren syai ya kata wangan kurku ye pi hadin bo uyo ibo tu samla ruspa umtre kita kisenran bau jisu hikai kata ki ong aku ba tan ong kita ki ba eno ya ki barok ban bot yang angan ku ya ki ha ni ka perthai sngi bat kumjur ha ka perthai ka ban sawan fitip ka jing bot yo jisu em ka ka jing khen do yal de ngam pet chu ya ka jing ka jonga ba di ka jing ja jonga ngapet no ka jong utrai ngam pet chu ka ni ka jing bam ka din ta jonga ha ka ni ka jing bam nga ai no akti jong trai kum tu khna wa ai no santli ki pu bat artli do kha kata ta ka ni ka jing ai tilet Hari teng ngisus tenat ban supet ke singi khado pet yo ka ding ka lap hayeng hoi ngila judon me kata ka ding ka bangim la ban i da ka khamat hari hayeng ka banging isa ngisngo be ka kluj be tar namar ka jing long jong kata ka yeng ken haring ngalar ban ong fila da kata ka yeng ka pai so blai la kita ki breu ki pai so blai ki breu ki ba IT la de ki light na ka jing melen ka basnio ki light na ka ta ki AK ka basnio bat kham ta me ki pelight ya la ka jong ka ban siem na kata ka jing yap nama ka Bible ko ang kamen sim ka balepop kan yap na sisya today kata pelat ya lade bat pelong ya lade kinong song snong jong ka beneng ken ngidon sisya ha ka por ka ba islang ba dapet hanai harwa ngidon pat how try pinde yo I ke ka ba kraw lang ba PIT ya lade ken bat ha ka ni ka por ka ba menta ngini lait ya ka bangin ya duai nam ta jong pinganget kene ka jing emerging mut jong inang ni ka long ka jing ku ya pi pangan IT si paso bantai banelam yang I sya ka jing duai ha ni ka por ka bamentaken ngai ke kubor ka lawan na ka bashay ngai pila pensya skor ba ka tin ka jong blay bang ngai na do menta ka sngi fin e no e ka pop wanum sno show bat ka yo ba
pin ing lang no batka tading tang aingo yo blai bang yo ban kren ni ke khobor ni ke sngi bang tip bagi por ki menang wan ki nang jinjar ki por menang wan ki nang long ba henry yagi ki breu ki badan berutrai ke jingem kanang sok bagata ke jingem kanang long ba kemen what happening jo kita ki baro bang ngai try ker khu pi hang ni ke sngi ke bamenta onum long tang kita ki nong yo sngo henry ki nong le ek tin ki jong blai no eka pop kelai kemut pediang yu jisu kemungkin ong do mene kombo petros wong pen im yang atrai ong hagane kesengi try pen im yang kren solen sarang ne kapor lada fimpat pediang yu jisu Christ haga ching im ge jongfi lada fimpat don ya daga sengi ke bawla kapat ya pi pen long no ya gane kesengi kapat ke jongpi ken bala kai pi amshu tangna ke kemi re bala pen kai fi naukpa dau min sim bakoi ya ka fin yo ene ke jing im ke bam jukut baru terai ngine duai try ni ke por ngai ngo eme bang yo ben ya kren ya ka khtin ke jong me ke sngi tra ke jing ang not ka long begini ki kun jeme kin wan ke jing ka la ka bamut begini ki kun jeme try kin wan try ban kin paino na ke linti bamman kin pen rit de kin duai but try ngai ba men yo ben khia ya ka men sim ke jong ki ba men pen khia ro ya ri ong ka khtin ke jong me duai ngada ka khu pi ke ni ke sngi ba ka jing ya linti ke jong pi na dum da ke sngi kan long ke jing linti ka ba tmai ba ke jing linti ke ba job dau Jesus Christ kan bangangai dan gay ki bamla na maru try ki baro ki long ki bala akalano kat badang don kapor wat nom le akalut namar kan long kabajinjar ya pi ngaduai ngada ku ya ga yeng sem na do menaga sngi bama pi baka yeng jong fi ko mo josho ang pin shakri u try ba fin shakri u try ga jin ship ting ha ga jin janai but ha ga jin shaken ngaduai ba do menaga sngi ha ba pi pediang yu jisu la to la pen scam ya ga kerteng jong fi ha ga kitab jong ga jingem bala itu epi da Jesus Christ kan ngaduai ngada ku ha ga teng jisu nong penem amen ingat try nang ker khu vi bangane ro lang jing betep la da na preng jong pi ko abani shimen talang ha ga jing khwai utrai nginon ga jing khwai utrai shibit hanong thmai ha ga por san baji shaneng ngindon gini ga jing sang pila banwan ngin yo abani shimen talang na ga mi utrai try ker khu vi ya pi ga bamla banwan pila ban pe na ga life telekas bang yo alang ga jing ker khu khoble shibon try nang ta bram jo amen